Wei usamla ula du a la ka jing im kat ba wei pat ula men saujor hadien ka jing hap kan san ka slap jong ka yeng ka badang thmu ban maramon bat ka bala ban ye ki ha ka step jong ka khatlai tri jilio hanong po ribhoi district kat kum ki khubor la ong ba ki don saungut ki samla nong bela ki bade nakashnong pa thau ribhoi ki badang ya pen prai ka ken ro jong ka wi ka yeng hai ki benta ka sor nong po hadien baka benta jo ka slap kala hap kan san ha ka por kum bash pho bajimin stam bat ban ye kini ki arngon ha kani ka jingja ujalen mangu arphos namrta ulayap hashan kat ba usolar lemphoj khat khandais namrta ulaman saujar kinong shong shnong ki badan marjan kila hair bran shakani ka jaka ban a jingarap ya kini ki lanan hadien ka kinhun ki pulit nakatanat fire and emergency services ru kila 1 point mardor hagani ka jaka ha ka ba kila laban seino ya uni usamla ubala men saw bat penkit no mar sa po civil hospital nong po panyo jing sumar hadien kat tu kat ni por ki kinhun ai jingarap kila laban seino ya kamet jong ujelin ubala sa akut hapo henrila shem ba ula dak klat no namar ka jimen saujar ki arngut ki weipat ki bala light thau na ka jingman saw ki kinthop ya unalor mersing khat khandai bat uttur bor damlong arp ars namrta ki bor pudet ki bala 1 poi shakani ka jaka kila penken ria no ya kamet yap jong uni ulanon shapo civil hospital nongpo panle ya kabden kam kat kum ka an ki pulet class dang ru ban penlong ya ka jing to ket halor kani ka jingja khnang ban lap ya ka jing shisha baro Marcio susah untuk syutit betul ni. Kelemput berkara detik itu saya ro terus syutit itu deh tahap sudah belum ber koduna. Tray tang sangat. Deng sekaju usinong nombor 1. Nila pat ay pagbak ay pawan yarap. Te uwi ding si arngut tang arngut in marudon ha jika kantor. Te tang arngut in. Dan ni tang ba latih berpiba makabere untuk am. Titip tang malik bing kan rejak dengan tip re nomor ngar lawan tri tang minta tang sausung songsa akilin hai अंदर में biasa है कितना आदमी है एक आदमी itu bacang cukup Lur, kam silang. Moment. Allah matrai. Saya nak berudah. Oi, laki sini. Ngalak tu seneng jong berdibuk. Ah.
Kani sini wan la kacang slek mat terus la kacang wan ga. Kani slek sini la kacang dega sini la kacang dega mat. Maren ni ga udarot pakai situ he. Mak ni berapa? Maren ni nak. Alang subuh dah selap. Lagi, yang dah. Askun, ini